Ki pulit hande ka janmit ki lara ya ki arngut ki dkhot jong ke isu ki bala shakem habai dei bat ki jingjia hai chamati bat kumjo ro hamaulai mauro habai kren bat presiden ka isu ba lambok sar marngar ulaong ba nagaliang jong ki bor sarkar na kapor sakapor ki ju pendek ya ki dkhot jong ka seng ulong ro ba ki dkhot jong ka seng ki sap harep bat ka seng ro ka syai ngap baro sikta ulong bagi don ki agensi jong ke sarkar ki besupait khmat tangya ki dkhot jong ka KSU bat lada jia ki no ki jingjia nagaliang jong ki pulit ki kloi ban wan ban be thong ya ki samla khasi bat habai dei bat ki no ki jingjia ki bajiai ki samla khasi ka an ka suki ba nagaliang jong ke KSU ka pha ya ka kerwo sha ka sarkar balada kayale kai bat aiding ya ki khun samla jong ka bri nyau trap kan sawan kapur ha kaba kibriu ki babat yau lakam sensar ki haban sim ya kejingkit kli March Blanc! Glory! March Blanc! Glory! March Blanc! Glory! Absalom! Yesu! Absalom! Yesu! Absalom! Sinjia kaba man kapor jing sha kano sha prap kit khot na koi ke jingjia sa ke jingjia ni la su ya snap badia sha bro sekata idon kita ki agensi ki ba jong sarkar la jia ye la spek mat tang khot ki isu am tang khot jong ki isu ring si ba la su mare bet kunu ban kam samla khasi andre dada jia kan nu ko jing thubor sa sem lim ju ki khasi ngi ba kata ka an ngalap ong kaperla kan maksudnya ini supha kini ka karwo ka basai sarkar lada sarkar kakwa ban yila kai bat kakwa ka ban aiding ikun samla po bring trap kita kiba bat jula kam jong kasensar khadar kuman sasim ke jingit kini kum kaseng wirayat nanti la sap kondu tuli kisnam kini jingjia kim long su bat mai bat kam semut tang bengi kren ya ki isu ba per ki bakta ya kari ba jai bin reo bat kham tam bakta ya ki samla wat kuli putih kam semut bengi kren sepangita ba pin sem nok ba ngi long ting pangkiang la pin sukono kot ki jat kam bajia ni sotu ki sat pengat kendon an per di khot jong ki isu ha inu nu jingjia anrai tangkawai kaseng kamai tua manong lada ka sarkar mak bling kren kenang ka sarkar mak kita pulit gede syakri jong sarkari lada ka sarkar kadang tak setak hagi si banwan ik sarkar sutu kai ban sajiang les kama im semla bam chaklut yo kununu kagam im semla kwa berpendi inu kuri urang andai ngi ba kum ka sarkar khot soba ban mi tai kelum keram po jong jala ko koi ka jingjia haus sa penyap tung ulur sai niuta tipo chamati sano bija kita ki badan ti penyap ini somla la suong bala kem ka tangut la ka tangut ndai ngintip sano kiset impak jiru tang kedor kadar pat kumbayo cingtip bor kalong ba kibabun kibadon ti penyap ulur sai ru diraja no tipi phat sai ti kene ka failure ujung government pakat nemla ban ai kata jing bisa bohok bleng akran kata kalong plan ka tu jingja samti filau i plan lamba ke video ira batiar batar andai ye ki samla kasi kentup ki khot jo ki isu kata ka jing suba bat la sultan bat suharep bat supengat kena an per kamper kamlilai ngim sem la long red museum kerwo na kaliang tu kaseng buruk kawai seki samla jo ki isu kaliang trinyo trem long scam long rangba kat beginang puntarha nginang klan kat nang yaisa ngin yaisa bet nda kala the petrol ka sarkar keding te pasutu hi ka sarkar kan pelip kuno kum kata kapor di tang tak kerwo ka basai sarkar la dang yai tak ni sakmat rang yai penterha nda lakut ka jingesa jungi ru ang sarai
kepor kan sabatai ki berkoi disebut